Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ka Hynñiewtrep Ïewduh Association, kaba long ka synjuk jong ki nongshong ïew ha Ïewduh, ha ka 28 tarik u Rymphang 2020, ka la dumok tyngeh ïa u Acting Syiem jong ka Hima Mylliem, u Paiem Aina Manik Syiem, da kaba kynnoh ba kum u khlieh nongsynshar jong ka hima, um don jingkitkhlieh ïa ka ud ka nam jong ki khun ki hajar, haba ki leit ban pynsngew sha u ïa ki jingeh ba ki ïakynduh kum ki nongshong ïew. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u General Secretary u Bah Korbar Lyngdoh Nonglait u la kynthoh tyngeh ïa u Acting Syiem jong ka Hima Mylliem, da kaba kynnoh ba u la kyntait ban ïakynduh ïa ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep Ïewduh Association halor ka jingthmu ban pan jingpynshai ha kaba dei bad ka jingtei be-aiñ ïa ka mala kaba ar ha Basasohsaw, Ïewduh, Shillong. Une u nongïalam jong ka seng u la ïathuh ba ka seng mynta ka la pynkhreh ruh da ka jingthoh ban leit mudui sha ki bor ba halor pyrshah ïa kane ka jingleh mutlop jong u Acting Syiem, u bym sngap shuh ïa ka jingeh jong ki khun ki hajar, bad khamtam eh ïa ka jingeh jong ki nongrep bad ki nongshong ïew kiba im kamai jakpoh na Ïewduh, kaba long ka kad khaïi kaba heh tam ha ka jylla Meghalaya. Ka liang jong ngi ka seng ngi sngewbha ba ngi leit ha dorbar, ym ha ïing ba ngi leit ha ïing jong u ne ha ka ïing kpa jong u ne. Ka dorbar ka dei jong ka Hima Mylliem. Ka dorbar ka dei ban peit na bynta ki khun ki hajar, na bynta ka jingeh jong ngi ki nongshong ïew bad jong ka hima hi baroh kawei. Hynrei une u Syiem u la pyni ka banyngkong, pyni ka jinglong bieit ka jong u, bad kaba ar u pyni ka jinglong ba u leh donbor ma u. Bad kaba lai ka don kaei kaei shalyndet ba um treh ban ïakren ïakynduh bad ngi ki nongïew. Bad ïa ngi ngi ïa sngewmih da ka jingñiamrem mynnin natei, jingïong ba haduh katne phi leh ba naduh mynshuwa ki Syiem Labrius, ki Syiem Lathuh, ba ki dei ki Syiem pura ruh ki dang shim ïa kaei kaei ka khia ka shon jong ngi u nongïew haba ngi leit ban ïakynduh. Wat la ka long kaba pynsngewbha ne ba sngewsih ruh ki pdiang beit. Hynrei une u Acting Syiem mynta u Aina, u mut aïu ha kine bad ryngkat ka EC jong une, ka don aïu shaphang kane ka skim kaba ïadei bad kane kaba la ai bad ka District Council jong kane ka wholesale market kaba don ha Basasohsaw. Te ha ka jinglap jong ngi ka seng de ngi la jied lut ki sakhi sabut kiei kiei nadong shadong, ngi la lap, ngi la leit na u project engineer jong ka District Council haduh u secretary jong ka District Council, ngi la ïoh ba ka la ïaid lait ïa ka jingtei jong kane ka skim ba ki la pyndonkam bakla. Te bad ïa kita ngi kwah suk ba ngi dang burom ïa u Syiem, ngim pat kwah ban mih sha khmat ban kren ban pynsngew paidbah. Ngi dang leit ban kren ban pynsngew ïa u, ban kylli ïa u, hynrei ma u hi u kyntait mardor ïa ngi, um kwah ban kren ïa kiei kiei. Ngi sngew na ka liang ka seng ngi ïa sngewdonkam ban pynsngew noh sha ki paidbah, sha ki baroh khoit ba kane ka dei ka jaka khaïi pateng jong ki nongrep, ym jong ngi jong ki nongïew ruh, ka dei ka jaka pynhap mar jong ki nongrep. Lada jia kumne ba ka jaka kaba khapngiah, ba khim, kaba ïeng, ngi donkam kyrkieh ïa kane ka jaka. Khamtam kane ka jaka ka dei ka jaka jong ki nongrep, mo, ym jong ngi ki nongïew ne ka nongkynti jongno jongno. Te wat ym don ba lah, wat da ka hima ka dei tang ka nong ba pynpeit, ba peit ïa ka dei kaba ka dei tang ka nongpynïaid ïa ka ïew, ym dei kam lah ban kam trai ïa ka jaka kaba dei jong u paidbah. Wat tang shi inshi ne shi phut ruh, hynrei une, wat une u Acting Syiem mynta balei u la leh pyndonkam bakla ïa kane. Katkum ka skim ka sanction kaba la ai ka District Council dei kam long kumto. Haba ïa kato ym lah ym ban thaw ki stall halor, mo, ki stall dukan halor. Hynrei ka dei kita ki stall kim dei. Hynrei hadien ba ïadei bad kita ka dei kita ang ka tnum tin kaban long beit ka hall. Namar paidbah ban wanrah ki mar rep ki mar ei ban ïa khaïi pateng ïa long to. Mar ïa kato naduh mynshuwa ba la seng la dang ïa ka ïew ïa ka ïew ruh ki ïa pynlong ka jaka khaïi. Ka jaka khaïi ruh bym lah ban kam nongkynti mano mano ban tei dukan ruh. Ki la ai lad teng ki nongrep ban wan pynhap mar ban ïa die ïa thied hangto. Hynrei ha kum kane ngi jingshah ïoh roit hangne ba don kum kine ki nongïalam kine ka dang pynduh mynsiem ki nongrep. Balei ki sa mih kine jingong ki sa ud ki nongrep ba ngin hap ngilam ïa ki jhur ki jhep, ngin hap ïa, mynta ka jaka pynhap ym don shuh. Te dei ta ba ngi mut ban ïakren suk ba tu kaba kham halor ngi dang mut ba ngin ïakren ngin sa ïa batai kan. Ba ka jingeh ki nongrep mynta ki ju wan pynsngew ïa ngi kum ka Hynñiewtrep Ïewduh Association. Ki ju wan pynsngew ïa ngi mo. Na ka por sha ka por ki ju wan pynsngew ïa ngi, ngi la ïit bniah mynta ngi la tip bniah. Hato ka dang long kaba suk ïa ki lei ba ngin wanrah ïa kata ka jingkylluid ban pynïoh ïa kata kin ïa die. Lada um treh ne mahajon kin die putia hi ruh. Ki lah ki wanrah ka 10, 20 kilo lei. Da kaba suk ki lut hato. Ka long biang ki pynkheiñ ka miat beit naduh trai nga nga dang rit. Nga la i duh saiñ bud ka la wan tu. Hynrei nga lyngngoh mynta ki nongdie madan ki kam man ka dei ka jong nga, ka dei ka jong nga, ka dei ka jong nga. Da wan nongrep, da wan nongrep kim ailad ban pynïeng pynhap jur hangto. Ba dei hangta ngi kwah ban ïakren shai bad ki ban ïa pynbeit ba kumno na mynta ban ïa nongrep ngi ngeit ki dei ki snam ki jaitbynriew. Khlem ki nongrep ngim lah ban im. Te haba ngi dei ïa kane te ngim nym ailad, ngi kwah beit ba kan long ka Ïewdialang, kan long ka dei kata ka Ïewdialang. Kumba khnang ba ki ngi nongwanrah mar ngi nongwanrah ki dup kham suk, dup kham eh, ban kumne shu buh ba ka ki ka jingshah pynsangeh ka ktah shibun ynda la dei por season jhur jong ngi Khasi.